Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Namar ka jing sokya ka bajur, halor ka jing baki pat ba nong song snong, jong ka thain barihat bat kumjo, jong ka jirang constituency. Nakadaw ka jing kiyo siya palat board ka by boarding electric. UMLA jong ka jirang constituency uba Sosteni Soton, ringkat baru MDC uba Victor Rani. Lembat kinong ilam snong jong ka thain barnihan, haka artarik matabana jilio arhajar arpo. Kilalit ye kendo ye ka chairman kam managing director, jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited, ka kong Aldeline Nikla. Banyakran halor kani ka jing jong ki pat ba. Hakani ka jing kendo apadang kini ki arliang mamla la yatheria tai sani ba. Halor ka jing jong ki pat ba nakadaw ka jing kiyo ka boarding electric. Khamtam hakum kani ka por badang pentrai kami ka lockdown banyakon persya yuk nyang jing pang COVID-19. Kasi kata kung ki rambak snong mangir kung ki nomik fat nilai iba kimjudan ki meter reader. Koi ka department ka labo yaki nrai kimjulek. Kisusnahi ka bil na yeng lanena dukan siya isipun poi bentuk. Tementa kasin ka penongkong di ong ba kilaya pha kibriu nang ne na silop. Iban leksim meter reading takadaw kapoi kata-kata ka bil ka bahe. Te nang ne sakmat ru ila bulan ong ba man upnai nang ne sakmat ba man upnai kinyale ya billing system umsyo ba lai sau benai season snai kata ka bil kalong sisa ka jing ya ki pai ba nong song kamtam stage than jongi ki de ki majority ki de ki nograp te sau san benai kan wan ka bil season poi te ka long ka ba ilayo penikren sani ba hagwide bat ka billing kabalawan hagne kupor lockdown ka ba ki pai ba kilaya la lenyar namar ba ka jingki upalat jong kata ka bill light te nakaliang jongi kum ki nong mikmat UMLA MDC bat ki rang ba snong jong ka bonihat area hi baro ki bedon ang nekpor nagamenta banwan ban pinsngo halor ka jinge ka jong ki pai ba nilayo ya ka jingsai bat ni laya yo ka jinge kle jungmut bat nakaliang jonga kum UMLA bat MDC ringkat bat ki rang ba jong ki snong ba fair aga bonihat proper bat bonihat area hi bro boy ngilaya penpau syai CMD hagbede bat kejinge kejing pajba bat ngilaya kentu ba hagbede bat kene ka bil ka ba lakiu daki sau sansha ya ka bil ka ba lajuan ngila kerpad ba inhab ban reconsider hagbede kene ka bil tena kaliang jong ila pensngo wingi bai laong ba hagbede bat ki bil imda day ban tension than ban plumakli endai ki safa ek inspection daki engineer ban lej haki tu ki longyeng ki ba ka bil hakajaka ba kan poi tang haki news pa praspa kum ba julong endai kala poi penban daki nreupo nyeupo ja don ki bil la poi hadu silak te la ai ka assurance nakaliang jong ba insapa iki engineer ban lej haki snong sik tu ki longyeng ban lej ya ban le ban bu ek inspection ban banyo ban ai ke jip pensai ke tu kolong yeng bat kunju ki rang ba ki badon ki rang ba snong ba fair ki badon ha ki snong habide ba kene ka billing hi nakaliang jung iro ila i namar bang ila penpau nama ki don ki long yeng ke don ka long yeng ke badang sau sanbol henry ka bil ka poi silak tam te nakaliang jung ila ong ba inhap hi ban pa edin takadaw sa ong bain haban pa ek inspection ban pek ya ka jingduna ki jing bakla kenang ba kinla ban kanum pen klumari pai ba bat kanum pen klumari kitu ki longyeng bala ki upalat ka bill light den nakila jungi ila hi kata assurance ba den takadaw bisa ong bain sabu ek inspection kenang ban pensai yo kadon kanu ka jing bakla bat dat hadu ban layo ek ketika inspection ki setip ya ka jing sai halo ka kanu ka jing bakla ka ba don nakila ka initial ban